Ka CEC jong ka Ribhoi District Sports Association kala pen krek sha ya ka jing rakhe ya mau mer basan posnam jong ka jing ya lenti ka jong ka ya ka balatep kum ka Jubilee ksiar. Uba Arbreswell Shadap Presiden ka RBDSA habakran ha ka jing yalang kinong thok khubor ha ka arpsan tarik naiwing ula ong baka jing rakhe ya ka ka Jubilee kan longhouse nam arjar arpsau bat ha ka ka snam an penlong ya ka jing rakhe baro shisnam kanthi kaban sedang nadu usnam arjar arpulai bat an penwai haus nam arjar arpusau bat hadin kata kum kadak ka jingkan mau ya ka jing syakri ka basan posnam pura la rairu ban piano ya ka RBDSA haki nyo benta jong ka district kita kilong ka Western Ribhoi Sports Association ka Bernie Sports Association ka Nongpo Sports Association Umdan Sports Association Umsning Sports Association Eastern Ribhoi Sports Association bat ka Mauhati Area Sports Association. Naka benta ka Jubilee latung ya ka Celebration Organization Committee jong ka RBDSA ban penbit penbiang ya ka. To kubishbun ya kane ka Jubilee ka RBDSA ha kane ka sngi ka khot ya ki sport club baro ki bala affiliate batka. Bat baro ki bala affiliate ya ka RBDSA ki don chispa South League Sport Club. Te nagini ki sport club kiba la affiliate minta kesni kilayawan jan baro kini ki sport club berkawe lagi pang ke bangi ya keren minta kesni kalau na kebenta kajing rakhe ya ka Golden Jubilee jongka Ribhoi District Sport Association kaba nginsa dap snem hau arajar arpsa ya ka RBDSA la seng hau snem sejar klespa nyopusa haying jong Dr. Didi Lapang hapo jia pudeng bat hausnam arajar arpusra pendap sampusnam te hapo kene ka ki khindiat bana ki khindiat snam chua ban poi kene ka jingdap ka si sampusnam la penbai jongin don ka jikle kalau kerpang ka kum ka celebration na ka benta ka jingdap sampusnam ban ngila thungru ya ka kene ka celebration organizing committee jongka RBDSA hakaba u senior vice president jungi kumu chairman bat division kumu secretary bat kane ka committee kan berita ya ki plan baro na ka minta ka jing rakhe ka banne sisnam nter ngin sedang ya kane ka jing rakhe na du usnam arajar arpulai makan put habu arajar arpusa ta ka jing yakut jungi mane ha ka CEC kabahar nang tapate kate alor jongka jing phia no ya ka Ribhoi District Sport Association namar ba ya ka ni RBDSA menta kalakot jam dap sampusnam kalayar kini ka district jungi kiba bulung ki klub kimyo bania simenta namar mangiru kum ginong pnya nimla ban pembiang rut ya jing kam nilas no ba ka de ka por ba ka RBDSA kan island no ya kini ki association ki ba kamret ba kini yo ban mi khmat sha ki bor ki ba shalar kum sha RFA la national tengila kuita ba la kum no kin mi kum basan Ribhoi Sport Association na po jong Ribhoi district kita gilong ka way gini ka Western Ribhoi Sport Association kabaladon lupa ka baar kali Bernie Sport Association kabalai ke dengan Nongpo Sport Association, kabasau ke dengan Umdan Sport Association, kabasan ke dengan Umsning Sport Association, kabandriu ke dengan Eastern Ribhoi Sport Association, kabanyo ke dengan Mauhati Area Sport Association. Kini kita ki Sport Association ki bangidon haglenti ban produk nak benta ki senam banwan. Dementa ka senam ngidang suyo ya approval nak CEC ban harus nam RPR ngin persiam ban produk ya kini ki klub barok ki bahap ha kini ki association don da komiti kebala bugai kebala tung khnang ya ka khnang bakan burenti bat hadin baglapan i ya ki jing produk ya kini ki sport association barok mingon ra biar bisa ka CEC ngin ya keren ha ka general council lada ka general council bar ki klub ki bahap hapo hangi ta ki area ki menjur ngin sa aino ya ki kum ka professional haus nam arajar arpulai hisnam kum ka jing persiam
bat ha usnam arajar arbusau kade gesnam kepada pesan pusnam lada kini ki sport ocean barok kilalong function nila mendeclares noniki bakin yai no la kajong kabor kalong kum ka give kabangi ai syaki klub ki jongi hak jingdap san pusnam dak bangi ai ki yakini ki sport ocean paper hapo jong district kita gede ki jing yakut mene bat ka bakadu ka bangi pendat mene kalong hak jingde bat ka bangi ai yakitu ki affiliation certificate nadu usnam arjar kat kendai kan kut adu arjar arti arkuar but haka juga perlu kini ki sport club ki balaya sok ki bala affiliate bat ni ki don bentalut habaro ki activities jong sport enre itu ki sport club ki bang pat ya sok ki pat la an simenta kum bakal menta enre ni khat sobha ya ki weiru ki sport club ki bang pat pendep ya ka affiliation bat ni ban nyaman sni ki dam don katu kene sport club ki balawan kum ka umsning sport club ke balawan terwa ba ngir ni kwa ban affiliate no ba direktar mila priang ba na kementra ba thumai inang khon na mentai barim nginang renew na du ar hadu ar usa kata gede kijing yakut jungi menaya haka edukasi istimiti ke mila de kelong ne